Kani gade ka Pati CTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Khaddo khadwai karai jong kinong snong jong kisnong ki bahap apo ka Ampati constituency. Kalapau ne kasngi ka laipoi trik jemang. Hadin bala pendap ya ka jingnyau ya ki vote. Hadin ka election ka bala dak penlong haka arpa pratrik mentahi ubna jemang. Ki pai ba jong ka ni ka constituency. Kila ai biang ya ka jingkersan ya ka seng Indian National Congress. Da ka budget ya ka kertong jong ka Damiani di Shira. Kabalayo ya ka jingkersan na ki kharsa wajar arspa san khandai ngot ki nong thep vote. Kajing ekon ya kanik election kalong hapadang ki laingot ki kertong. Pakenthop yo kertong jong ka National People's Party. Clement G. Moment. Ubalayo khatwai hajar nrepu fra vote. Ban ukertong Clemseng. Usubhankar Coach. Ubalayo tanglai spa nrefu vote. Bansupan kamau ka Ampati ke bahap apo ka Southwest Garo Hills District. Kadai ke constituency. Kabau Dr. Mukul Sangma. Ulai eno kam komu MLA. Hadin bula job haki artili ki constituency. Bad da kajing job sa kakhon jong umenta ka Kongres kalakiw kajing bon pat sa ka arpway ngot ki MLA hakani ki yung darbar thaw ai. Tadap hai pat sa kajing long MLA na kaju ka yeng menta hapo Meghalaya Legislative Assembly Dr. Mukul Sangma nangta ka kurem jong u ka Dikanchi di Shira ka khon jong u ka Miani di Shira bat upara jong u Zenet Sangma.